sim junga kadap de kejing sungu yo blay. Namarula peniat ya kini kesni ula bubek bang ini don rengkat hang ni bat pi kum si para hakmat jung blay. Ti kejing duwai kejungi kalong bau blay undon rengkat bat ngi bat un kurku bat un pensle yangi. Ti kekubor ka bau blay uai hapdeng jungi hakani kapor hakani kesni habro artli ki session kalong sepang kejing pensle kabadan bor kajong ublay ya ka ba ula pensle ya kibriu nadu ke history ula pensle ya kibriu hadu menta bat nginpet ka nuksa ka bajana itam kajing pensle ka ba one bed na uji sukris ka nuksa ka bandal latam ka ba one ki apostol bat ngin one bed bat ngin pet bed chu jisu kumno bala pensle yu ngintip tangkat to kat ni hakani kapor bat kham shibit ngin sie pet kat to kat ni ya ka jing pensle hoot kalong ka subject ka bakraw ka bayar henre ngin pet tangkat to kat ni ya ka jingalam ka jung ublay hapdeng jungi bat kani kalong ka jing pensle kalong ka bakraw hadu kata-kata ka ba ngangai skam leng bakirat ba ka jung ublay ba kanwan ka bakraw tam wat ka bakan kam kraw su bani ka jongki apostol ngin pet na uji sukris ning kong uji sukris udon ya kani ka jing pensle habaro kisan teli ki jing syakri ki jong uyang hako office jong apostol ka city shikinong Hebrew ko ang balakot yu apostol bat ka kentin tenrai kentin Greek apostol kemut ubalakot apostolos ubala jit kerpang jong ublay kabamut unong mi khmat wan banle ikamon ka jong ublay ka mission ka jong ukolong banle ya kamon ka jong ublay ka Bible ka kran sepang kidak jong u Jesus Christ bala pensle yu kum u apostol ka Bible ka kran sepang kidak kijing phala bat kikam kibakraw nang tala na pinpuli hau Lukas lapen sle ay ukom u prophet nang ta syu katu ka kentai kanong Samaria ka itu yau Jisu kom u prophet unong itu lepa kabalai hau Lukas hau kalenong ngipuli lapen sle ay ukom u evangelist uang u mensim u try u hanga nabaw lapen sle yanga bangan yalap iya ka gospel kani ka kentin evangelist kabamut one who brings the evangel uta ubawanra ya ka khubor ka babha ubawanra ya ka khubor ka bayethu ya ka hima ka jungublay katkom ka Greek kabamut one who announce the good news uta ubapan pana ya ka khubor ka babha but u evangelist ubakraw tam jong New Testament ngipet ubatang mauhi bat uta uday u Philip Dada pinpuli kam ki apostol pra kelenong ngi ki kamba ki dakla ki bajialeng ba jungu kat hadu bakanong ba Samaria barok kuwe ki lakalalut nado ki ba aiksut aikrei nado ki ba le shibun ki kam bertong jungu setan ki langet hau Philip namar ki kamba ki kam kraw syu ki jong ban ya ka jongki ka jingpen sle yu kalawan hau Philip ngipet lapen sle yu kum u pastor u Jisu ngipet wong along unong ap lang brot u babha u Petrus u khat ya u Jisu u chief chapet uta u nong ap lang brot lang ba nang ta u Jisu udon ye kinong ap lang brot ki bahapo jengu ki under shepherds nang ta ngipet kendiat kabak haddu lapen sle yu kum unong hikai kisau gospel kikren shibun sapang kajing hikai jong lada pipuli but on the line ya kekentin hikai haka King James version kayatu ingi teach or taught u Jisu ngipet u hikai shibun bani kaba upen kia nang ta syu u hikai shibun ban ya kaba uyalap Matius u ai kani kajing to uang ba ulit cikis nong ba bat kinong kendong
nong ba kebamut ki city ki nong kendong ulai kai kebu hikai ki synagogues lapan sle yo uban hikai hallelujah lapan sle yo uban hikai bat u hikai ki synagogue da ka jing pen sle ke bekibriu ki farisi ki sadusi ki rangba niam ki briu wa Jerusalem ki briu ki tu ki por ki snow ki jing pen sle ke jung ublei lingba jung u ka jingkut jingmut ke jung apostol Paul ke tin imsni jung u la ban ong ke tin phira jung u ke bangila ban ong lani kemutu ko jung u wong ngala kut jingmut ngala resign ya ka jing start briu baro maulong briu start hadu kata-kata ula puli sibun ya ka theology handrai ubrat no ai ka theology ka jing start jung u wong akut jingmut banganum tip ai reitang yu jisu bat ya uru balasa narpna bat ba ka jing kren junga ka jing lap ka junga ka jing kai junga kan long bai ha ka jing pensle ha ka jing tuoj bat ngan sya ya ladi ngan penjai jai ya ladi ha ka jing pentuoj omen sim lani ka baki khat da ka King James ka demonstration of the spirit of God and the power ngipet kendiat ka jing pensle ka bakhat du ka ap ya ka balang tungin long ki balakre nga ai kerteng ya kani ka khubor ha ka seminar hangni ka jing pensle lani ka anointing ngipet ya kani ka part 1 ka ai ka bangi perkhat ya ka jing don kam ka bakrao kini kisni ko ki bait ko ki briu ko jung ublay kini ka state jongi kai pi perkhat kai ka mindset ka jung pi kini ka state ka jongi ki perkhat kumno ngangin ai ka ju ka jubab ka bangingin yaong ka jing pen pau bakrao ya ka bor ka jung ublay ka jing pen pau ka bakrao ya ka bor ka jung ublay bun ki kunhun balang ba fer Hagan ka state jungi ha India ka partai baro ka wei ki menjur ki sngotenat sibun yangi ki khon ublai ka bagi ju khat ki charismatic people ki bri ki bala pendap do mensi mo ko baki itnat sngotenat yangi bangilong ki bri ki baduai ki bri ki badam ki khosio ban od ban yam ha ublai ngila od ngila yam ha ublai bat ka khlam ga lalai no ngila manong amen. Hallelujah! Hallelujah! Naduk ke history, wat haduk menta, ngidang yu ngi sakhi ke jing penpau bakrau, jong ke bor ke jung ublay, ke jing penpau bakrau, hakis ngi ke ba mentangi hak lengsat lak dengan partai lama ki prophet, lama ki apostol, ki evangelist, ki bakrau jong ke partai, ki bela late no, bat ki bedang don, ka jing pensle jong ublay kadang don, ka jing pensle yau jisu, hak ini ki santeli ki jing ai, katuj ki apostol, katuj hakabalang, bon ngim snow tu. Handrai ngin pet kat banganang puli kat bangin ngepet ikat tien jung ublay ngin snow tu yaladi kumno bangin ailat laningan bu ikat kentien kumno bangin yaladi haka anointing ke jung mensi mo ko jung ublay lagi tingilap haka ting hikai habang iyang hayo habang iyang asurok habang iyang ikikendong ngin ailat yaladi au mensi mo ko bau mensi mo ko untang yangi daga dingga berhem bangin long ki priu ki baklut ki priu ki berhem jo ke hima jung ublay ki berhem ngin long ki ting syai ki bating shan kum uyo anis nong penbaptis haleluya kata kalau ngajing syak bakrau kabadon kam tam hakajing im jungi ngamenjur bat uway urat ba bangayo ban puliw Alexander principal Alexander wang bakajing ay kabakrau tam kajung ublay yo ulan nika hangnia sora haslong aga de state kajungi kentai bat cenrang kajing ay kabakrau tam kadai ka talent jong kajing doai kasap jong kajing doai dai na mata kadaw ngimla banong try ngam don sap hari kasap ka ublay ula ay kalong kasap bangin doai dai na makata fitip nem ba usoy talo kunyu habaw iyo rukhot ubat talatam yaga rukhot kabat talatam bakis dam ni kikosil ngipet hakaporu Jesus Christ ki Pharisee ki Sadducee ki rangba niam bafer ki patba
kibna badi iting kren ya ka jing pen pau ka ba krau jong ka bor ka jong ublay ki ba matla ki ba kelut ki osngo ki ba ko ki yat ki ba syong sui la pelai lu je ki ya ka gospel la ya lap ha ka jing pen sle hallelujah ya ka gospel la ya lap ya ka anointing ha ka jing pen sle ka jong men sim bo koi bat ki briu ki i ya kata ya ka por ka jong ublay kendiat ngin siapa ya ka por ki apostol kalong kumju kai ka ba dia ka por ki apostol ka por jong Philip ki kamba ki dakla ki ja komba kalong ka por jong Jisu ki ne ki lai teli ki dak ki jing phala ki kam ki bakrau dak phala bat ki kam ki bakrau ki la ja ka jing tho ba khu ki thu ingi ba ki priu ki langet ya ki kentin barok ba Philip ulakran hallelujah ngingat ba kan ke state jongi ki priu ki ngat ya ka shintur ki jing ong jongi ya ki oracles ba em jong ublay ki ba mi na ka shintur jongi ublay una pensle ya pi nang ni na sora pin mi ki priu ki ba crown nang ni ban ya lap ya ka gospel ha ka bor ba ka jing pensle ka jong men sim bo koi hallelujah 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 kendiat ngan pen pai pi kabor ka jong ublay ha ka ministry jong John Wesley laong upen million yala di tang siya ka jing khot u em ha ka jing khot u khot yala di amana one book baka tagalong ka Bible u briu jong ka way ka kot ha ka jing yalap jong uteng tang ki briu ki lenyar bar ki pertajam bon ki kelon hamadan kat bakidang kela ka bamut bat ki yo diang yo Jisu unong pedem ha ka jing em jong ki o ki kendiat minit ki dalek kemen ka jing kemen jong ka jing pen em bat ka jing ngau scam jong ka jing pen em ha ka dot not ka jong ki ya ula persyak de ki babon ya John Wesley la persyak da ki babon ka jing em jong u ka don na ka jing sir ha ka jing ma Henry ha ka jing yalap jong u laong the power of God came upon his word kabor jong ublay kalawan ha kaktin ka jong u hatu kaktin jong akam dai mo ka ding ong ublay yo Jeremiah om don ki ban khiben lani ban pen wit yu bon ki kebom ki sintor jong ki kat bau John Wesley udang duai kabor ublay ngipet ka war kawan ha ka ministry jong Charles G Finney uni ula sya jeng et ya ki briu ki bompat yo e ka jing penem uju pen melin ban yam ban lenyar ban duai kai ka bau blai uk tajur ya u da ka ni ka hot Bible ka kitab Isaiah nriu ka lenong ka hot ka bafra naba ka Sion tang bakala su khun kala kha yala ikun kumni ru kani kala tajur ya ka dok not jong u bon belin ki briu ki phai show try wat kita ki 8 years lani ki briu ki bom ngai belai ki la kala ka bomut bat ki yo e ka jing penem ka jing em jong ki udon ya ka ni ka jing snow sun ai ka compassion ka passion for soul na ka benta ki bangai ko ki briu ki jung belai na ka benta ki briu baro ulang ku mu Jisu ki saw gospel kat ba udang ya habu i ki pat ba i ki briu la shu pendap u da ka jing snow sun ai shano kani kajing snow sun ai kala do no nakabalang kala do no nagibriu la nakadu hakani ka meet hakani ka jan meet ublay un iPad un pendap ya pi da kajing snow sun ai ki mensim ki bakodor un pendap ya pi un the da ka ding ka jung ublay un penbaptis ya pi da ka ding ka jung ublay laong don kipor kat baudang syakri ki briu ulo jong kaburam uhiar halor jong u ki briu ki i ya kaburam bat ka bor ka jong ublay kabor ublay ha ka ministry jong don kan kambel laong ba kabor ublay ka lahap halor ki briu ki dayam hadu kata kat hadu bu don kan uhap ban sange no kabayalap ki briu ki yam sa wara bakilapoy siying menmit abakilapoy haying ki yam sa kajing namar kajing pengendu ya ka pop hakajing em jongki bat kajing keli kami kini ka khalemat kat lungu dap deng jungi ngikwa ya kini kajing penpau ka bakrau ka jungu blai ngakwa bani i kiti jongpi kat lungu dap deng jungi
ngikwa eke jing pen pau bakrao ka bor ublei unle eki kamba o ngai I ki ti jung pi ublei unle ki kamba akini ki sngi ki bakhat du bat ka jubab ka long tongin dem ki kho siu ki jungi ngin IT ya ki kho ha ki kho siu jungi ngangai ba baro ki bibles kade ka jing mi la ne ka outcome na ka ni ka jing duai ka jungi kitip natip bat pitip bakibriu ka pertai kilangia ika theory hane kidan kam ika reality bani I bakibriu kiba mala kilapet kibat ko kiyaj kiba pang cancer kijing pang kiba mla shu ban penkhia la penkhia hakijing sangela bakikruset pila banong amen. Hallelujah. Bantip bau Jisu hadu menta udang nong uju ublay henen menta bat sudu ki bam jukut ublay udang ublay udang penkhia. Kumnong inut ko kabalanga sora kumnong inut bantrei nakabentau Jisu Kris ban mut sisay kini kitan baro klem kajing pendam siwa bat penbun kami lade haki kho siu ki jongpi Tongin umnut bantur syakman. Ngimla ban lek jika partai. Walani ban lek yalap hachlong. Sekibai-kibai ki jaka. Andai ke ei ke bapila hangni kum ke balang kolong. Ban demi ki kho siu. Bat ban yam ha ublay. Bat pikta ya ke partai barok kawai. Pila banong amen. Kam jam. Kam jam. Ngimla ban lek jika partai. Andai ngikta ya ke partai. Dah kajing duai jonga. Bat jong pi. Kabaar kajing keli kalang kumno ngi syampang ya kene kajing pensle ngipa je kitab Yesaya sipau kedkot kabaar penyau ko ong ban penjot no ikilengkor namar kajing pensle en penjot ikilengkor jong syaitan kajing ban ben jong syaitan ya kajing jong abat jong pi bon kikistan kisya ban hakilengkor kibabon ba Hakajing jengi, hakajing syakri, kelengkor, hakajing pang, jing sitom, kelengkor, hakajing banben, kelengkor, hakajing duk, jing kerduk, hakajing kejongi, kelengkor, hakajing kuak brai kedok, hakajing kuak brai kikmat, hakajing sarong tala, capang hakajing Pisyak te, pisyak khom, ko kibriu kejung oblay, kekiat, kejing di buat, Kijing melin, ki dumasla, ki biri, ki secret, ki 1,000, ki 5,000, ki 10,000, bon ba ki kestan, ki bam, wat ki bala priang ya Jisu, ki bam, ya kijing bam, ki di, ya kijing di, ki ba umla setia ban aingu, umla setia ban priang da ka baduai, ko ki briu ke jung ublay, pisyak te, kani kalong kesni ba ublay un pelait loj, Un pelait loj na kabenta jong pi sait la pi klim pi auria haka jing ke jong pi wa betul po lagi siti kinong Galatia wong baka ai ka iru kabangabat mapingi bet ya katangin yot ladangi bet akado ngin yo ot akado ladangi bet human sim ngin yo ot ha human sim hallelujah kasyong ka jing bet ka jongabat jong pi kasyong ka taken ka jing pedon kam hok ka jongabat jong pi ya kapor ha ka jing ka jungi ban discipline ya lade kom ki sipai kom ki balajit ka jong oblay ban ka jing ko mo apostol por ban discipline ya lade ban routine ya lade ban schedule ya la ka jong por ha ka jing ka jungi hoki briu ke jong oblay pisa te akalengkor jong tiak beniat hati kita ke jing tiak ki beremdor urimut hakakti emla ban kenjat ya kanap emla ban kenjat ya ka belangkat ke bible kong ku khon wat e ya ka bayo thia leyo ba men keladuk ke bible kong le chau khiu meu begitu balai ngijitu kadau barok kalong kadok kajing ya kado hakajing kajing ngisong suk hasayon kalengkor jong kajing song suk haying mani oh ngirwai song shit stand up for Jesus ngirwai song shit bada ka bakhadu ngisong no kiai balarai bala ong banle ban yalap bai ka gospel dan bawan menu bon ki ong bon kam kalengkor kajing bam lolot di lolot kibriu ki bangeng pinkeli ke restoran kitip lut akajing jungki hangta bobang how to bombang hakito ke babang sudah let cikui jung ki jaka jung kibriu deban tip lut di restoran
Ublay umka ingi bangin long kibalalot, kibabam lalot, kibadi lalot, kita barok kedi kijing tek merau, ya kibriu kijung ublay, ya kisyakri kijung ublay, pilap mit kapisa, pilap mit, akini ki barok, upol usneng yu Timothy komu evangelist, uang me peken riano nakini ki oh be brai ke hok be brai kijing yesha, be brai kini hak kijung imjong me, kenria nak be sebai, kenria nak be pisah. Mla ban suspa ekapor ke ublay ulaay ke Bible ko ang suspa ko kibait jonga suspa ekapor namar kini kisni kilong kibasniu khatdo khatwa ngipet hawe saya hakini kapatwan kalenong ka basipau ka dekat ka baar penyo wang bat ya kalengkor en penjotno namar ka anointing namar ka jing pensle ko kibriu jung ublay kilengkor jong pi baro an penjat an penpra namar ka anointing jung ublay ya kini step hallelujah namar ka jing pensle ka jung ublay ya kini mit hakini ka janmit lalu ublay ya lam ngan duai na ka penta jung pi pin kran na kiwei pat ki theli abang duai na ka penta jung pi kmilanti ki kamba hallelujah abang duai na ka penta jung pi ngaj bau jisu dan hangne pada bau jisu dan hangne ke jing pangkin kenria kakan sarkan kenria ketibigan kenria nangta kijingpang baper kibafiut kijingpang sengkai kijing takle kijingpang baper kin ria namar ka anointing hallelujah namar ka jing pensle ngipa yu jisu habo yang ka fight for ministry barok santali kijing pensle lashu pensle yu la pensle ki apostol la pensle but hakani ka jonmit hakani ka mit an pensle yangi oh an pen kedia no namar ka jing pensle kam ki apostol sipo kolonong life upra hangneu Petrus wong how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and the power healing all open kia baro ka King James version kaya tuingi open kia ya baro kibala banbeng daw setan bon ba kibangan ganito tu ipi wat wala pendap daw mensin kisya banbeng daw setan hakijing tin hakijing syap tin hakijing artetin kisya banbeng hakid kilong depress hakijing imjungki kisya banbeng hakijing mujung berkat pet how YouTube ko kiba jong ublay ngap hai tu sautli kaba keren cepan kijing berkat bau setan job ikinong tray setan job ikinong yalap dang lengba ka jengmut jeng perkat oh la lapis ngap hau YouTube pensiam ba ka long sisa ka jengkur khu ka bakra bon ba kin priang ki jengkur khu na an pen khia e ka main ka jongi ngindon baik ka jengmut ukres hallelujah ngindon ka jengmut ukres ha ka jeng im jengi om syu ka jengmut jonga om syu ka lasai ka lasisni om syu ki hanrai ka jengmut ukres ha ka jeng im ka jonga syu Petrus ong hukum yangi ban yalap hau pai ba bat upla ba uni ulang utaw bala thung do ublay banlong unong bishar ya ki ba im bat ki bayam nang ta syu ngipej wa apostol Paul open kedia open luwet jin open jot ikilengkor jong ka jingkwa bathala baro namar ka jing pensle bat ka jing pla ka jengu ha ka siti beneng tong koren khandai ka lenong wanga to phim jutep bakita ki bi phet thong kia mare kia phet baro hendrai tang uwei updiang ya ka price ko gibe jong ublay hang nia sora ngabat mapi ngidei kinong ya mare marathon bat akani ka jing mare marathon baro khot ngi mare imei mare ipari mare ihmen ya bon ya mare hakaying hendrai tangkat ki job kinyo ya ka price ban let sopneng ban yo ka hima ka jong ublay ngihap ban mare simet haka jing im jungi haka jing dei bat ublay ngihap ban mare oh haka jing im jungi bangedi ban pet ban mare ban yalam rau ya ka nega met wa apostol Paulo nga pen sitom khop ya ka nega met jonga nga sya jing et nga yam haka jing im jonga oh nga duai nga pechu blai man la ka khlep mat man la ka swi man la ka khlep mat lak man la ka menet open kentang em haka ni ka jing yai pen kentang ban pen kentang ya lede ki khmat ki jingmut ki berkat ki jing em man la ka swi namar utip ulang ubala jit jung ublai barada
pitip ko gibai jong ublay senrang bat kentai lada ublay ulajid yapi lada ulakhat yapi topan kentang yalade namar kaniga janmit namar kaniga sni ublay wang alakhat yapi uphat yapi sia kajing khoi ngilayo ke instant sanctification kajing penkentang bagi sikeleman hakapor bangi kelaka bamut ngiyo ya kani hakajing em jongi bat ngidon kampat banyai bat banyai hakani ke continuous sanctification kajing yai penkentang yalade kajing yai penkerpang yalade habangi ya hayo habangi ya hangno kakti kanwan kajing em jongi bat kumju habangi ya ka perthai bon ki pentingit no ki jengmut ki berkat jengi lapen puat plak ki jengmut jo berkat jengi de ki bagi hakim mobile ke jengi hakim TV ke jengi hakim baro lapen puat plak ki jengmut jo berkat jengi kadon kam yangi kum bisa kri jeng blai ban pen sitom yalade ban pen kerpang yalade ban laulot yalade ban pen kentang ban khoj ban launo ki baro jong kedo hakim im jengi uplay ujisu uwan sini uklem stick akat theology stick back haka karakter bila benong amen haka jinglong ublay ukwa ban sandoringi ya ka jinglong jongi banlong ka jinglong ka jong ukres ka jing em jongi ukwa yangi ban omtam ban puli ka bible harai man sya skoda ka bat ban ne ya ka ba omtang kita kinong snow harai kinong le ya ka tin ki jong ublay kinong practice ya ka tin jong ublay ladam ni snow ni syukur dalade yalade ong ujekam haka practical book ko jong wang tulong pi kinong le shim le ya ka tin ka jong ublay lem kumta haka swi ka bakhaddo ujisu ang amito epi kani ka tin ya ka bangalakran ang ujisu kani kan bishar ya upa kaway ti charismatic people ki brio kino ki badon hakamet jong kres an bishar hingi nagaktin ka jong ublay un kur khuingi ya ni ka part 1 bat ngin sia poi haka part 2 ha shibet kapor arbiji ublay un kur khu tungin dawai